khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Robert John Kharjahrin, kyrtong ka RDA ha ka election MP, u la shah rem noh ha ka 4 tarik u Jylliew 2024 ha u kyrtong ka VPP, u Bah Ricky Syngkon. Haba ai jingkren u la ai khublei ïa ki nongïalam ka RDA, naduh ki MLA, ki MDC, ïa ki riew paidbah, nongkyrshan bad ki riew shimet kiba la trei shitom wat la u khlem poi sha ka thong. U la ong ba kum u nongïalam bad u nongshakri ïa ki paidbah, u pdiang ïa kaei kaba ki paidbah ki la rai ban pynjop. U la kitbok kitrwiang ïa u Dr. Ricky Syngkon bad kumjuh ïa u Saleng Sangma uba la jop na poh Tura, ba kin nang lah ban trei kham bha na bynta ka jylla baroh kawei. U la ai khublei kyrpang ïa u Dr. Ricky Syngkon, uba dei ka sur ïa ka jaitbynriew, ba un nang lah ban trei shitom, ban sngew bad sngap ïa ka jingangnud ka jaitbynriew, ban pynsngew shapoh dorbar bah ha Parliament. Haba ïadei bad ka jingrung sha ka Saiñ Hima, u la ong ba ka jingrung jong u kam dei ban shu ïakhun election, hynrei ka long ruh shi bynta ban shakri bad kum uwei na ki nongshakri jaitbynriew nangne shakhmat, katba u dang ïoh ïa ka met kaba khlaiñ, un nang ïai shakri ïa ka jylla bad ka jaitbynriew. U la ong ruh ba ka jingbym poi sha ka thong ka dei na ka daw jong u, hynrei kane kam pynduh mynsiem ïa u namar kane ka dei ka sien kaba nyngkong. U la ong ruh ba haba um poi sha ka thong ka don ka jingbynnud, hynrei ka dei ka jingai mynsiem ban lah ban trei bha nangne shakhmat. Liang ka jong nga nyngkong eh nga sngew ban ainguh ïa u Blei Trai Kynrad Nongbuh Nongthaw uba la don ryngkat lang bad nga bad kum ka kynhun ka jong ngi ka RDA ha kaba ngi la lah ban pyndep ïa kane ka election ha ka lynti kaba dei. Sngew ban ainguh ïa u Blei ba u la don ryngkat lang bad ngi kum ka Shillong Parliamentary Seat ruh, ba kam shym la don kano kano ka huri hura, ka election ka la ïaid beit ïaid ryntih haduh ban lah ban pyndep ïa kane ka kam. Te ngi ainguh ïa u Blei Trai Kynrad uba la don ryngkat lang bad ngi ka kynhun bad kumjuh ruh bad ka jylla hi baroh kawei ïa kaba ka election ka la ïaid beit ïaid ryntih. Kaba nyngkong eh nga sngew ban pynpaw ïa ka jingsngewnguh bad ka jingai khublei ïa ki baroh ki nongïalam jong ka RDA na ka party UDP, HSPDP, naduh ki MLA, ki MDC, ki nongïalam jong ki party bad ki party worker lane ki nongtrei jong ki party bad kumjuh ruh ïa ki riew shimet kiba la ïa don ryngkat lang bad ngi ha kane ka election bad kiba la ai ïa ka jingkyrshan ka jong ngi. Ngam don kano kano ka jingsiew kylliang kaba kham bha, lait noh ka jingai khublei kaba sngewnguh ïa phi. Nga sngew ban ai khublei ïa ka jingtrei shitom ka jong phi, ïa ka jingduh thiah duh dem ka jong phi. Hooid, wat la ngim poi sha kane ka thong, hynrei kum ki nongïalam kiba dei ki ha juh ha por ki nongshakri paidbah, ngi dei ban pdiang ïa kaei ka rai ka jong paidbah ha ka synshar paidbah lane ha ka democracy. Kawei ngi dei ban sngewthuh ka long ba ki paidbah ki bat ïa ka bor. Te kum ki nongshakri paidbah ngi dei ban burom ïa kata, ngi dei ban pdiang. Bad na ka liang ka jong nga, nga pdiang kylluid mynsiem ïa ka rai ka jong u paidbah. Bad ha kajuh ka por ruh nga sngew ban ai ïa ka jingkitbok kitrwiang bad ka jingai khublei ïa ki nongjop, ïa u Bah Ricky bad kumjuh ruh kum u nongshong shnong jong ka jylla, ïa i Bah Saleng, iba la jop napoh Tura. Nga kitbok kitrwiang ba kin nang lah ban trei na bynta ka bha ka miat jong ka jylla hi baroh kawei. Khamtam i Bah Ricky i ban sa long ka sur jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep hapoh dorbar Parliament. Nga ngeit skhem ba un lah ban trei shitom ïa ka ban pynsngew ïa ka jingthrang, ïa ka jingangnud jong ka jaitbynriew jong ngi hapoh dorbar Parliament. Ba nga dei uwei na ki nongshakri barit jong ka jaitbynriew. Nga la shakri ïa la ka jong ka jaitbynriew bad ïa ka jylla kum u nongïalam seng bhalang. Ka jingpynsnoh ka jong nga sha ka jylli Saiñ Hima ka dei da kajuh ka jingmut hi, ka long ban bteng ïa kata ka jingshakri ka jong nga ïa ki paidbah bad kumjuh ruh ïa ka jylla hi baroh kawei. Te ki political party ki don ka bynta kaba khraw ïa ka ban ai ïa kata ka jingshakri ïa ka jaitbynriew. Kam dei tang ki political party kiba jop, wat kiba rem ruh ki don hi la ka jong ka bynta ban shakri. Te na ka liang ka jong nga, kumba nga ong ba ka jingthmu hi ka dei ban shakri ïa ka jaitbynriew, ban shakri ïa ka jylla. Te nangne shakhmat ruh ka jingshakri ka jong nga ha i bor i balah ka dang ïaid shakhmat. Ngam shym la join ha ka politik tang ban ïoh ïakhun election. Join sha ka politik ban ïoh ban shakri, kata ka dei kaba nyngkong eh. Bad ka i party ka ibit ïa nga ban pynïaleh ka election, nga la ïakhun ïa kane ka election. Ngan ym pat ong mynta la nga dang ïaleh ne em ha ki election namar kata ka shong ha ka jingïarai lang jong baroh. Te hynrei ka jingshakri ka jong nga ïa ka jylla bad ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi lyngba ka party kaba nga don ka UDP ka dang bteng nangne shakhmat bad ym dei tang ba ka dang bteng hynrei lehse ha shi jingim ka jong nga katba nga dang don ïa ka met ka phad kaba koit ba khiah bad katba nga dang don la ka jong ka bor ngan bteng hi ban shakri ïa ka jaitbynriew ka jong ngi bad ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi hi baroh kawei. Ka jingjied ka jong nga ïa ka UDP kam shym dei ka jingjied tang ban ïoh ïakhun election. Nga peit ba kumba nga ong ha kiba bun ki rynsan ba nga dei u briew uba don kata ka jingshaniah bad ka jingïeit ïa ki regional party. Ka UDP kumba long mynta ka dei kawei na ki regional party kaba biang ïa ka nongrim, kaba biang ïa ki nongïalam. Ki don bun ngut ki nongïalam ïa kaba ngin ym lah ban len. Te ka jingjied ka jong nga ïa ka UDP ka dei hadien ba nga la pyrkhat sangeh bha. Te nga dang bteng ïa ka ban ïatrei ïa ka jylla bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi lyngba ka UDP. Namar nga la shakri slem sha ka jaitbynriew lyngba ki seng bhalang ki don, ngan ym kwah ban jer kyrteng ïa ki, nga burom ïa ka offer ka jong ki, ka offer lei ka dei kaba la kham slem naduh ki MLA election ruh ka la don hi. Na kiwei kiwei ki kynhun ruh, hynrei kumba nga ong nga nyngkong eh nga dei u briew uba don ka jingshaniah ïa ki regional party. Ha ka jingpeit ka jong nga shuwa ba ngan join ha ka politics ka long na baroh ki regional party, ka UDP ka long kaba biang. Nga burom ïa baroh ki regional party, kam dei ba nga ibeiñ ïa ki lane ngam shaniah ïa ki, nga burom ïa ki baroh, hynrei ha ka jingpynshong nongrim ka jong nga ïa ka UDP ba kham biang te nangne shakhmat ruh nga dang bteng hi ban ïatrei namar ka jaitbynriew bad ka jylla ruh lyngba ka UDP. Ki daw ban jop election ki bun, ki daw ban rem election ruh ki bun. Nga na ka liang jong nga ngam kwah ban kdew kti lane ban kynnoh ïano ïano, nga shim ïa ka jingkitkhlieh ha lade ba ka daw ka dei ka jong nga hi, ngan shim ïa kata ka jingkitkhlieh, ngam kwah ban kdew kti ïano ïano, ngam kwah ban kynnoh ïano ïano. Nga ïohi ba na ka liang jong ka UDP bad ka HSPDP ki la trei shitom, nga ïohi da la ka jong ki khmat, hynrei kumba ong ka ha ka synshar khadar paidbah, ki paidbah ki dei ki nongjied, ki paidbah ki dei ki nongrai. Ma ngi ngi dei tang ki nongpynsngew ïa ki mat ki jura, ma ngi ngi dei tang ki nongïathuh ïa kiei ki jingthmu ki jong ngi. Te ki paidbah ki dei ki ban rai da ka jingpyndonkam ka jong ki ïa ka jingnang ka jingstad, ïa ka jingshemphang ka jong ki paidbah. Te ki daw ngi lah na ka liang ki jong ngi ngi lah tang ban shu ïa mutdur ba lehse ka dei kata ka daw, kata ka daw. Hynrei balei ki paidbah ki jied ïa i Bah Ricky bad ïa ka VPP, ki paidbah ki kham tip ïa ki daw. Te hynrei na ka liang ka jong nga, nga shim ïa kane ka jingkitkhlieh ba ka daw ka dei ka jong nga kum u kyrtong ba ngi rem ïa kane ka election. Hynrei kata pat kan ym dei pat ka jingpynduh mynsiem ïa nga, kumba ngi ong ngi la dep ïohi ïa bun ngut ki nongïalam kiba fail ha ka sien kaba nyngkong, hynrei hadien ki success. Ym dei tang hapoh ka jylla ka jong ngi, hynrei ha kylleng jong ka pyrthei kiba bun ki nongïalam ki long kumta. Te kawei ka dei ka jingshisha ba ka jingrem teng teng ka pynlong ïa phi ban sngewrit, ka pynlong ïa phi ban nang trei shitom. Te nga shim ïa kata ba wat la dang rem, hooid ka don ka jingsngewbynnud, hynrei ka dei pat ka jingai mynsiem ïa nga ïa kaba ngan nang lah ban trei kham bha nangne shakhmat. Ngam shim ba ka dei ka jingbakla jong ka party. Nga, hooid ka don ka jingsngewsih haba ngi ïoh ïa ki duna ki vote. Hynrei wat na Mawkyrwat kaba dei ka shnong ka jong nga ïa kaba nga la heh la san, nga la ai la ka jong ka jingshakri ruh, nga ïohi ki kham sngewtynnat ïa ka, ïa u prah mo, ïa ka UDP na ka, ngam, kumba nga ong ngam don ha ka, ngam don kata ka jingkynnoh ïano ïano, nga shim beit ka jingkitkhlieh ha lade hi, bad kumba nga ong ba ka jingkitkhlieh ka dei ka jong nga, bad hooid ka don ka jingsngewsih khyndiat, hynrei ngan ym duh mynsiem pat ïa ka ban ïatrei bha. Nga sngew ban ai khublei ïa ka UDP bad HSPDP kiba la trei shitrhem namar kane ka election, hynrei kumba ngi ong lada ngi ïakren ki daw ki bun, hynrei ha nga hi nga shim ba ka daw ka dei ka jong nga kum kyrtong, bad ka jingdon jong ka UDP bad ha ka government, ha ka government kam dei lehse ka daw. Na U Blei ka kum ka sorkar, ki kam kiba bha ruh ki bun hi, ki jingduna ruh ki bun hi, kin ym lah ban len. Kam dei kaba suk ban pynhun ïa baroh ki jong ki nongshong shnong, ka expectation jong ki paidbah ka long kaba jur. Te ka sorkar ïa kaei kaba ki lah ban trei, ki trei, ïa kaei kaba kim lah, kata ka sah ka jingbym lah. Te hynrei lada phi don hangno hangno, kam mut ba tang ba phi don ha opposition ka biang. Lada phi don ha opposition ruh phi hap ban trei, phi hap ban perform hi. Te lada phi don ha government lei kata ka extra responsibility ka kham jur. Lada phi don ha opposition ka kamram ka jong phi ka long ban kdew ïa ki jingduna jong ka sorkar. Te lada phi don ha ka sorkar ka long ba phi hap ban pynurlong ïa ki jingthrang, ïa ki jingangnud jong ki paidbah. Te ka responsibility lane ka jingkitkhlieh kan kham jur lada phi don ha ka sorkar. Te kumba nga ong, ki expectation jong ki paidbah ka long kaba jur. Ka jingbym donkam donjam jong ki khun samla ka long kaba jur, ïa kaba baroh ki khun samla ki kwah hi ban don la ka jong ka kam ka jam, katno ka sorkar ka lah ban thung kam thung jam, kam dei kaba suk. Ka jingdonkam ïa ka roi ka par jong ki ha ki jaka kiba pher pher ka long kaba jur, katno ka sorkar ka don ïa ka strength ha ka pla tyngka jong ka ban wanrah ïa ka development, kam dei kaba suk. Ka jingkwah jong ka jaitbynriew ban don ïa ki aiñ ïada ri kum ka ILP, ka jingkwah ban pynbeit noh ïa u pud u sam, ka jingkwah ban pynrung ïa ka ktien Khasi ha ka kyrnit kaba phra, ka jingkwah ban pynkhlaiñ ïa ka Sixth Schedule. Kine ki dei ki jingthrang, ki jingangnud jong ki briew ïa kaba lada phi don ha ka opposition phi shu kren ïa kata, ka kham suk. Te hynrei lada phi don ha ka sorkar pat phi hap ban pynurlong ïa ka. Dei kata tang ka jingïapher. Te hynrei ngam i ba ka jingdon jong ka UDP ha ka MDA 2 ka dei ka daw. Te hynrei ka expectation jong paidbah pat ka long kaba jur haduh katta katta, ïa kaba ki MLA ba don burom jong ngi ki nang don sa saw snem ïa ka ban pynurlong, ban trei shitom ban pynurlong ki. Te ka por ka dang don, ngam ong ba kam don, hooid lada ngi phai ha kine ki snem ki la don shibun kiei kiei kiba ki MLA jong ka UDP bad ki minister ki la pyrshang ban leh. Te ngi khmih lynti ba ki nang lah ban trei bha nangne shakhmat. Ka UDP ka dei ka regional party kaba la slem, kaba don shibun bah ki nongïalam ha ka. Te haba don shibun ki nongïalam ka mut lada ki trei smat, lada ki trei shitrhem, ka party kan kiew hi. Kawei ka election kam nym lah ban rai ïa ka future lane ïa ka lawei jong kano kano ka kynhun. Kawei ka election kan hikai, hynrei ba kan ong ba kan rai noh ïa ka jingkiew, ïa ka jinghiar jong ka party tang kawei ka election kan ym lah ban rai. Ar lai tylli ki election kin rai. Kaba donkam ïa ka UDP mynta ka long ban trei bha, nangta ban pynkhreh bha ïa ki District Council election bad nangne shakhmat ïa ka MLA election. Te kane ka election hooid kan kdew ïa ka phang mo, hynrei ban rai kan ym pat lah ban rai ïa ka jingkiew ka jinghiar jong kano kano.